Jingpule na kitab Exodus kanang balay kadukot kabaningkong dubahan riyo kandahi dubakadahar. Moses ulaap ika kanhunang bro jung thau krim jung Jethro lengdo kamidian barulay alam ika kanhunang bro jung syagadong Sngi jung kari kenja polapoi syahero horeb ulum jung ublay tu angel utray ulapaw ha Katolik deng na pedeng wei uding senyum bat ulapet bat hakmi uding senyum umeding Henry ing setia tu Moses loong ngan lech chatai ban pet yakat kani ka jingui ka bakrau baliken uding senyum ing setia habau trai lui I bola phai shata ban wan jengo ublei ulakhot ya nauding senyum Moses te ulathi ngadon hangni teulong watwan shajan to loit no ki juti jongphi na ki kejat jongphi na ba ka jaka hakba phieng kalong ka khendeu ka bakhoj teulong ngalong ublei jong ukpa jongphi ublei jong Abraham ublei jong Isaac mar ublei jong Jacob Moses la tab ilaga khamat namar bauteng ban pet ya ublei Taiew trai loong mencah kami kajing lanyar ki kon Israel kala poi shanga ban ngalayo I kajing ban ben da kaba kinong Egypt kala ban ben yiki ali ngan pha ip shau paru khanang ba pinyo yalam no ki breu junga ki kon Israel na Egypt and ray Moses loong haublei ngadeu ken manga mangan let shau paru bat ngan wan yalam no ki kon Israel na Egypt loong nga ngan don ringkat bat phi bat kani kan long kadak na kaben cha jong phi badei manga ubapha ip enda philawan yalam ki briu na Egypt phin samane ublei halor une ulum ka ktien jong utrai ka sam chi spa lai utrai long basngulem bat basbon tur khu utrai komen siem chunga bat baro ka bahapo chunga kar khu ya kerteng bakhu chung u tukar khui utrai komen siem chunga wajuklet ik jingle bha chung u baro utrai long basulem bat ubasbun ude utrai bomap e baro ki pop jung phi bapan ko ik jing pang jong phi baro basu spa ik jing em jong phi na ka jing tap uba pen phong pan sniat e phi da ka jing isn ai bat ka jing snolem utrai long basungulem bat ubasbun utrai le ki kam bahok wai purai ka hok habaro ki basha ban ben lapen itu ikalenti jung ha Moses bat iki kam jung ki khon Israel utrai long bas ngulem bat ubasbon ka Jingpule na gospel bukoi kat ku Matthews kalenong bakhat wei kat khot arpusan hadu bar punyo Jisu la kran shai ngayat aingo ya me ko kpa ko trai ka baneng bat ka khandeu Naba mela bore ekine ki na ki bas start bat ki basian ban mela pan pawe ki khon long ki khanna ha oi ko pa naba kacha kalong kamon basbun jong me ya ki baro la pen khamchi hanga do pa jonga bat don ba itho eu khon lai tang ko pa bat don ba itho eu pa lai tang ko khon bat kicho ha ki bau khon o ibet ban pan pau ya u ke gospel jong utrai